U MLA jong ka VPP na Mawryngkneng Constituency u Bah Heavingstone Kharpran u la leit ban sngewlem ïa ka ïing ka sem u Heprit Kyrshan Bor Khammudai uba la shah pynïap dusmon ha Kirunar ha ka 9 tarik mynta u bnai. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 10 tarik u Risaw 2025, u Bah Kharpran u la pyndem jur ïa ki runar kiba leh ïa kane ka kam bymman bad ba kane ka jingjia ka dei ka jingjia ka bym lah ban pdiang satia. Kumta u la kyrpad ïa ka tnat pulit ba kan shim khia ïa kane ka kam da kaba ai jingsneng kaba tyngeh ïa ki runar kiba leh ïa kane ka kam khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Shuh shuh u la kyntu ïa ki kmie ki kpa ba kin long ba kiba phikir bha ïa la ki khun khnang ban lait na kine ki kam kiba sniew. Ka long kaei kaba dei ta kaba tang katto katne taïew dang chiang tu ko ka dong jong u Nongrah ba ki la shah ïap tu mo sa ta sa sa ni. Bor mynta sa ini ka san ba lang kai mo ka long kaei kaba shocking. Ang tu ka shnong chia tang ko ka ïew ang tu ka mynsiem mo ka ki la ïew. Te ïa kane te ym kumno namar ba ngim pat lap ban tip kaei ka daw ba jia kine bad mano ba leh ïa kine ki kam kiba shyrkhei kata. Long kaba sngewmai ki lait ki ba shong ka thaw ba jia kine ki kam ki ba ngim jia shuh. Bad ban kyrpad ïa ki bor ka aiñ ban leh ka kam bad ban shitom ïa ki briew kiba leh jot leh beiñ dusmon ki ka rit. Ngi kyrpad ïa ki kpa ngi kyrpad ïa ki nia sir ki peit ba ki khun ki sien ki namar ka ba shyrkhei ba ym ju kam jia koit ha ka ri jong ngi ba ki khluk khlak ki ba rit ba shah jot dusmon noh kine mo. Te tai nga condemn ïa kine ki jingjia ka sih kine ka long leh bymman ba ngit ba ka aiñ ba sa leh ïa ka kam. Te ba hynrei namar ba ngi ïohi ruh ba kine ki Nga appeal ïa baroh ki nongshong shnong, ki kpa, ki bor jong ka aiñ bad ki juh ki nongshong shnong. Ba don jingtreilang, no? Jingtreilang da ka bynta ka bha ka met ban ïaleh katba lah ban wad ki lad ki kumno ban khanglad ïa kine ki jingshah leh dusmon ki kpa ki. Tang kita, ha? Ban kane ne se ha ka assembly session sa wan la ban ïa dem ïa kine ki issue. Ka kam ka long kata ki treilang bor ka aiñ shong ka thaw ki kpa ban peit ban treilang bad ban ïa rat thong ki ki skill. Ki jia shuh ka jylla jong ngi.